Jing im tau yar da kinang shun Kitor na pang ban bam ban klun Henry ublay uwan ban kdom yala ukun Ngadap ka mensim ngayang skem klem jing shepting Kadon tang kawai kala jengker men kadon hang ta ai tila donun baro dam banduai jisu ulang nong yada wat langin ha yang yale hamadan tma Yaki ngaklen Baman ukni kenten No kacingen Mensim kasdang banswai Jingmut patlon Aptham kijing kwa brai Henry mensim bakut uyai ki Kading jing ya le kadang me Haka jing im kristan jing e kerhai kin mi Sya prangin nang yad syalaka thongin ya be Kadang tang kawai kala jingker men kadon hang ta ai tila donun baro dam banduai jisu ulang nong yada wan langin ha yang yale hama dan tma Bangin yai yale Syapeneng jing mut pene Klem ken randin Wala pop kayai brai Kendit penriu Syublay lenter ngin pai Terayun wan patsa sisi Banda ban ai men sim Kenang bangin yo kabur Bas kem klem artatin Ban job jing yale Hakat ma klem jing sheptin Kadon tang kawai kala Jingker men kadon ta ai tila donun baro dam banduai jisu ulang nong yada walangin ham yang yale hama dan tma entah berumjung play amen Inuai. Ublay ubaw kma jangi babneng
Yango eme kani no pai ski jongani ski ka bakrao bagabagan tang ka jomai. Kat negin la bandon kani ka yang ka bagan tang bagabakon. Iwan ban shakri ban mane ban pandon rom yagateng ka ba im ka badon bol ka jomai. Iwan ru ban shashkor ka ktien ka jomai athwai. No shakri ujomai uban sasam yakakubor hagane ka por. Adwai ya kajingar ku ba kajingar slek kajang melo jong shakri ka kubor ka bon kren hap deng jongi kan long kajingar ku yangi wei pe wei ka sngo bat ka shashkor ka kan brad age kini ka por idon ya ban mane ban shakri ka teng ka jome na kini kajing ai ka barat ka jongi na kajingar ku ka jome ya ka bamel kar khu ya ka jingem ka jangi malgaski ka kam ka trei ka jangi kum tang ya walam sia ka yeng ka bagan tang ka jome na ka banta ki kam ki ba bon jang ka balang ban pentulun ha ka ni ka sngi ki snam baro ki badang sa atwai kan ran bangas ngau ru sibon ki don sibon ki prabangai bi ki bagershan bor mat ban sem Nagabantaban penyari ke gospel jong ke jing penem kan rat bamha kan ke pon kan tuai ke jinggar ku ke jome halor jong ni ke jing ai ngu un pengen tang ke ka wei pa ke wei ke ketiga pelano segen ke kam en long ke jinggar ku nagabantaban pen crow ye ke teng ke jome ha ke ni ke ri ke jelak be it ke jongi ha ke rindia bat shaban ke rindia Dong kam ya gospel jong ke jing penem hagini ke sungi ke bamta adwai kan ral bamha man isnei mengker ku ke kubor lembaga jing dwai kabonu samlau ai pedeng jongi long ke bor ke jong ke jing mai ke bakren sapang ke ma ke jing im ke jongi kum ki bangai angker ku nu samla ulang la man wai ban plai ke teng ke jong me kan rat e Garku kena kepor ke padang sa jong ke jing shakri baro. I IT hagi kti ke jong mekan rapi. Ngau bat priang ye ke bangu ojeng ni. Akat teng ke jong try bat long pen MBA jong yu jis ke ski duai. Amen. Tulen kurukhu, yang sementara jenis kopor, iba Leslie B. Dingdo iba ilam, polis dang badwai, kunjur iba aibok marbenyang iba ilam, dengan ba katuka kubor hakasur jengerwai. Di yang ni kopor ini poin artat, wansi asal kubor naga ketin kerjang uplay, limbau syakri jongu, referensi lamare. Di pastor silamarim long thamas apteng jongi kum kabalang lajuan nakapor syakapor manai khupor nak tin ka jong uble bang sokon kon ka sing ka korpang mila bani sham di pastor ban sai ni khupor nak tin ka jong uble ibalong ru u pastor jong ka sinat pedeng ka jongi hi di pastor itre kom pernai district ka bahap kolom rapleng presbytery Blin kurkui pastor ni kabanta ka pain sai ling ba ketin ka jong blay persal pasal shim ni kabanta ka jong I in yob ni shimanta ka jong pan hamen sim ha ka jilam ni khon samla jong ka balang ka jong I Kesithi saki kolsai kala nong ka baar ka khot ka bas pho ka thu singi ka angom ni ang ba bat hau la pendap ya phi ubalong ukli ka jing sanchar bat ka bor barwa kani ka verse kani ka khot ka thu engi ba haba ujisu udon hanga bat phi na ba haba
habau jisu layo bandrung hanga bat api ngidap de kijing keman ngidap de kijing pu sam kia gidor ke jongi ngidap de kijing suk keman siam jongi kom tah ni kapor kerpat ngin yang lang ini arwai lang ni kijing roi ka pa habau jisu la thau thamai gi ngilong ke kijing thau thamai roi kijing roi ka pa lai spa ndrip kenda ka bong bor ba phla ka tre kijing em jonga Borba phela katre aka jeng em jonga nadu buji surung hanga ngayo jeng so shisha abas lem ngalawat nadu buji surung hanga nadu buji surung hanga nadu buji surung hanga ngadap jingkmen shisha akamen sim jonga nadu buji surung hanga jingken bayai ne ngala syamda shisha nadu buji surung hanga om don o baka dum ya kalenti jonga nadu buji surung hanga nadu buji surung hanga nadu buji surung hanga ngadap jingkmen shisha hakamen sim jonga nadu buji surung hanga ngan sayo ban shongne hakariba pernai nadu buji surung hanga hang tangan yo lekmen junom batla utrai nadu buji surung hanga nadu buji surung hanga nadu buji surung hanga ngadap jingkmen shisha akamen sim nadu buji surung hanga nadu buji surung hanga nadu buji surung hanga ngadap jingkmen shisha akamen sim jonga nadu buji surung hanga nyerwa lang ngajing roy kaba lai spa kendai pusan om dan ulakat uji syukur don em om don ubayai don lembat ngaman kapon em om don Jisu ba itang mami marway ringkat bat ngaman laki po dashi syagum mami ancam ae lok bae bakordo om don ulok ubait kum yanga em om don jing it trong u ka bapalat shisha em om don
shisha kumma me on shem hae lok ba e ba kordon bun sin yang ngapen bong daki kam bat jeng long jeng it jong u yang kayen mau debong kumma u chu don Jisu ba itang ma me marwe rengkat bat ngaman lagi po da shisha kumma me on shem hae lok ba ba kordon haba kajeng em jong akan sawai yang bat serpai hapo kado nujong upasiau wat kuslai lem ni diau Jisu ba itang mame marway rengkat bat ngaman lagi pon da shisha kumma me anshem hae lok ba ba kordon uji suuda ite gom yanga long ten rai ba shisha kapur lajan bun wan sao no yanga song batu si arta Jisu ba itang mame marway kipon da shisha kumma me on shem hae lok ba ba kordo Jisu ba itang mame marway rengkat bat ngaman lagi po da shisha kumma me on shem hae lok ba ba kordon soba siyang mataburong ubelay Tony Roy. Ablay buk pan jibab neng ke burom bagi jinggu yang shima gukenran. Lingbaji ni kapor, kabangila kumni saisin ya kabadi don kan ke ying kabukhu ya kabakentang ke jima gukenran. Begini yo ya kaban syakri ya kaban yoro ya kaban penkrau ya kerteng kabadon bor ke joma. Kabalong tang ma mehe gukenran bah ublay bangidai ya kaban yoro ublay badeng iban mani ya kaban syakri lembag segi por baro. Yang ingu yang aku kenal, ho yang kena kesni, ngiyo yang ban rakhi ka, kum ka KGB senot pedeng aku kenal, bangi memetip aku kenal, habangi bu yang kena kesni ka bakar pangi bu, dah kajing sengot tu atrai, bakum kibri ngi namla yang ban petulun ki kam jong ka senot aku kenal, klaim ka bor bakajing alam ka jong me, bakum tak atrai lembah jong kena kesni malos na mengi penkan mau ialah di, ya kajing yaishani kajing yame. Bad ya kajing yai yalam ke jama ko kenran bakum ka sendot nginang la ablay ya kaban yai syakri ya ka kerteng ke jama ban petulun ki kam ke jama ko kenran baban longru ki bedap da ka bor ke jok munsi maku jama ni dewai nama kata trai menang ya kerku ya kena ka sendot ka badang syu sedang shen ngaru yino yalam jongka menang ai ki ya ka jing start ya ka bor munsi ko kenran binang la ya kaban yalam ablay dah kejing start play gitu, cuma apa kam gitu cuma kanang ya seperang, hoi lami kita kot juga balang hibaro, iway, kibaran kejing kita klik ke bakrau, ya kapan kerja ni kam gitu cuma baro play, bangin nang mat, try, ya kejing alam gitu cuma, ya kejing petin lenti gitu cuma, kejing kerku gitu cuma, bateli baro kong pait lang jong sinot, nyendon try, ya kapan penkrau, ya kam gitu cuma,
ngin don atrai ya kaban pen krai kerteng ke jome ban syakri ya kerteng beim ke jome nyai ngu ime kundrat ke ko poru bang yo kumne trai ka benta ka bangin syak skor ya ka jingkai na tin ke jome la bau syakri jome ban ngi dwai na mata trai baki ek baro ki ban mi na sintur ke jong syakri jome kan lang ko khubor ka ba im ke jome ka ban mi rengkat ba sur ke jong mensim ka bala ya ka ban pen syai pen sungthu bat kham tam kan yo jaka pa ki donut ke jong i bat kum ki kun ke jome ngin la i ka ban im ban yai ka kum ke jing shisha jong ka tin ke jome sinti ka por ka pasa ko kundrat nisyania ag jing lam ke jome ka teng jong Jesus Christ ngidam ipan amen. Te pastor be lam ngene jing syakri jublei ngene ka por ka pamenta i balong uwe ni ki pastor in charge apoka balang nang tai pastor imbi lala wala da imla ke bandorang kat lambat ni ngene ka por nambai don ka program syawai pat tandai nge penpa ki jing khublei iru da ka ba ngio e ka ban ikren nam ta ka program ha ka singi ka pamenta nang tai ki teman mesan baro jong ka balang ki khot komiti balang baro pari pi iwe ki long kme ki long pa ki samla bad lese ki hoi ki beret la ki don ha ka por ngai khublei pi baro ka teng trai ban nom pi jungi uji squeeze ni pen pa ki jing sungu yu blai nam ta ka por ka pasai sin kun ki bangai la ka ban ya don ka ying ka bakentang ka jung u bangin yo kum ki syakri ka baret ki jung blai ya ka ban peteng ha ka ban mani yo nu blai o badai hok bangin yo ka jing mani nangi ki jing yoro ban syakri u ni pen pa ru ki jing sungu yu blai ka ki sin ka ban kong ka ba kum ke sinot ngi yo ya ka ban penlong ikan ke jingseng ke bakarpang ke jingseng ke KGP sinot pedeng ke bangi penlong ikan ke sengi ke pamenta ke ngi aingu ke jing alam ke jung blai bingi lala ke ban long kumni kumba ngi long hoi ang ke por ngamla ru kumda penpa ke jing sungu ke program komiti hi jong balang namata ke program ke bapi pila ibet yang akan ke por sai sin ya kapan penjeng kembali perstori ong kini kam dei syuk sin ke menungkong dan dei sai sin ngayo ya kini kalan ya mendorong kalang bat pi bat simi kini ke benta ke bakrau ya ke sam ya ke khubor nak tin ke jong blai te shwai ke bangin po syuk khubor kumpangi tip kini ke sinot pedeng sonde ngangai niatip hinamar kadang dei sinot ke ba dang sedang mau dang menta sistem ke sinot purang iya ngitip ya ka la thung ya ka kum ka professional snot pikap tip khamba ha ka opsan trik jo prai September snem arjar puar ha ka balang jong piang ni po kse te hadian arsnem ngi yo snot ka ba pura min syam snem ha ka ba la yo ya ban thung ya ka ha ka pratrik September arjar apsau ha ka balang umpling timata ngi la ya sisnem pura kum ka sinat ka ba pura bat kum ta ngidap da ka jingkemen ha ka bingyo ikan ka sengi ya ka ban rakhi kum ka sinat sunday jong ka sinat pedeng ka thma ka jongi kani ka jingrakhi ka jongi men chuang jule ka ka tio ka ba sau jong ni banai tan rai metangi na du bla yo de ban thung ka ngi le kum ni ka tio ka ba ar pat lembaki snem baro ki ban wan kemong ngam don sibun ni kaban keren kisnot nomor ba kadai tang temai kadai ke ba ngidang sia tip lang baro kam don sibun ki kam ki ba ka don ya kaban trei ya menta kadon tang kawi ka mission center ke ba ka pet kadai te po punut Islam mission center ke ba ka ni ka sinot ke jengi ke yo i kaban pet ya kaban kimi bat kat kum gejing batai jong ka mission department ki ong ba menta ki dang don ha gejing pen kret nam ta ka scheme trade mission bat chen le sing sayo ya ki ya ka jing trade mission jo ka sinot ka jongi ka bandang pen krau ya ka kerteng ki jong trai ya ka ban tre ya ka kam jo ka jing lap ka jong u la hapo bat wat syabar kum jo ti ka jing trai ka ba krau ka ba kongsan menta ka dei tang ka ti jing te ya ka office ka jongi kepada nang teh umpernai apo ajan hate yang last smith kepada ke senong umpernai tada pihak lentin tu pila ban yu i tu ka jingte tu sekali yang kadiang kapakila pendep lut ya ka slap baro aduk santeli bat la itnat inda pei la khi ke mersi makwa pendep no ban yo rung no ngalih po umpernai yang teh dawan komiti mentai haban ya sini haban syak blok teng ban wan da kali mlong ngim lap komiti ngakwa la no pendep no
kenang ba ngin yo ban rong na poka office ka ba thamai lem bat chibun ki egi jing .com ti ka jing lot kum tu kum ba pia tip kalong ka jing mang namata ka office kalong khan riu kulur tam bat hadu menta ki ong ba dang arkulur tam ki dang yo ban siu ja u kontraktor ba pe ka jing tai kamut ba kadang bun ka jing sei ka bang dang hap ban ya sei bat nginget ba kum ki khun jo ka balang nginang yai ma sei bor ba nya ka jing ai ka jong ni na bang itip ba ki kam jong ka balang borok ngi ai tang ka jing ai jong ki khun jo ka balang ba na ma ka ngi nget scam ngi shania scam ba ki balang borok ki dan hapo jong ka sinot ken ya sei renti khna bang la ka ban pendap ya ketika office ka ban bit ban biang na rong sidong ha bang pentulun ki kam jong ka sinot baro pingi haban syai haman bang ibu ya ka jing kerpat ma kino yalam jong ka sinot habang ibu ka jing kerpat kam tam ide bi jing ai kamut bangi mongi kerpat nam ta ka jing don kam yela di nam ta ka kam jong kondan baro kino yalam ba pli ki haban keren don ki ba ong ba presiden jeng ite pisah tin rei ngitem ba habang keren ni ka kam jong kondan bat ka kam jong kondan syania tanghangi pidang menen kadang wan ai ka jing keren hapo berarting habai de mission go jong blai udon plan B ya mission go jong udon tang go ga plan pakata kalong usyania abai hangi larangi trei ka kam ga ya larangi ngem trei kan sakut ka kam don plan B da kung wai pat wong asyania teli haki sakri go jong abaro par makata ngide ge jingket khri nau kun rat hi ya ka ban pentulun ki kam jong ka palang jong ka district jong ka presbytery ba jong ka sinot kanang ba ka buram go jong trai kanang la ya ban tensain namba ka sinot go jongi bat kakam jong kakam jong ka jing pen kraw ki hima jong konrat kakam jong ka jing yalap ki gospel ki jong kanang la ya ban ya syafrang ba ban job ya sibun ki mensim syautra jongi te kini ki kindia ki jing tem jong ka sinot ki jongi nganam kwa ya ban binia sibun ten rei ki jing kerpat kolong ba ngin yai kan mau ha ka jing tuai namata ka sinot ki jing na du kinong yalam ki belong ki pastor ki timan basan ki belong hakli ki ban yalam ya ka sinot ngin bu ka jing wai bo blai ai ki ka jing start ai ki ka board ki nang la syai ka man pentulun ya ka kam jong kondat ya kan mau ya gitu kinong mi khmat mo ki bawan ka liang jong ka PCI ki bawan ban thung ya ka sinot ka jong ki ong ba ka KGP sinot pedeng ki kerman bakan long ka wei ki sinot ka ba khama khmat hapo ka PCI na ki sinot ki ban PCI ki ong ki pait na ka strength jong ki nong yalam da ka strength jong ki nong Christian mut ki thot jong ka balang ki bakani kan long ka ban klan ma ha ka jing syakri konrat ni aingu yo blai na mata ki pastor na mata ki timan basan ki balong hakmat ki ban yalam na mata sinot ki jingi ten ha ka jing opon ki sungu thu batang da ka borbriu ni nom la ni dan kam ni ka jing dwai ki jing krishan ki jong pi bo blai ai ka jing stan ki jing syampang ya ki syakri ki jing khna bingin ngala ik ban pentulon ki kam jong ka sinot bat na ka sinot syadu ki balang kata ka de wei bar bar ka ju ka ba ngala dap ong ka de jing ai ki jong ni ka bangi Krishan ru ya ka kam ki jong kondat da ki jing ai ki jong ingatip ya ka balang hang ni apok se ka balang ka baklan ba ban ya sei ki jing ai ngam nget ba ka dei tang ka jing don jing em ki jong pi nget ki ka mensim ba ka luit ba ka mensim jong jing sung phia ka jong pi ya ka kam ki jong blai ngatip tan mata ka commission ru pi sei ka babun nang ta ki wi pe ki kam ba nget ba blai nang ai pi ka mensim jong ka jing sung kit khli ka kam jong kondat unang kurkui ki kam ki jong pi nang ta ya ka jing kit khli ya ka mensim ka ba ka luit pin ai ka kam ki jong blai kenapa kakam ku jong blai kenang la ya kapan ya saplang u blai kur ku de jong ke sinot pat ying ilang hi iwi pi we tekni ka por tang ka we ka ba ngamot ban ong ha be ke sinot ku jong i kamang ong ki nong yalam jok PCI ki pe da ka jingker men ni ka sinot ku jong i ki ong ba kan ki sinot kan long ka we nak sinot ka ba hakmat apa ka PCI namar ka jing namar ki nong yalam ki ba tibet ki nong yalam ki ba star ki nong yalam ki ba syampang ki don ka sinot ka jongi nang ta mau ya ki khot ka balang ni songo kumen ya kata ba kan long sinot ka ba khmat kan long sinot ka ba pau kan long sinot ka ba la i ban pentulun ki kam ten retang ka wei ka ba ang nut ka wei ka ba nganget ni barok ni haban ang nut ba kata ka long ba na do pastang ba ka di ka sinot ka ba kan long ka sinot ka ba kan jaman sim ni nom pendap ya ka ni nom pau tang ha kata ka jingla ka jongi ban le iki barok ten le ka dei ban long ka sinot ka ba kan jaman sim mongi kwa ban yo sinot thamai kan pen bahai ka kam bat ka we na ka kam ka bangi de ma ka long ba hapdeng ki jing pendap ku jingi baro ki kam jo ka sinot mo
tan rei ai ba kan pau ska parthei ru ba ka sinot pedeng kan long ka sinot ka ba kan jaman sim ha ba ginong lam ya lam chika ki long ba kan jaman sim ki rai ki jing perkhat ki prokhoi ki long da ka ba kan jaman sim da ka mo da ka men sim riu blei bat ya ki khot jok balang baro kan long ki batap da ka bor ku jong blei khna ba kan long hi ka buram yu blei kan long ka jing saki ya utrai jong ni Jesus tengah karpat namata jong pi we kum ki khon jok balang ba pin dwai namata ki nong ya lam ba kin long ki batap da ka bor umun sim jong blei hoi ki don kam ya ka jing start dan rei ku jok por ka jing start ka ba kan jab blei ba ka bor men sim kan sinchar na ru ki nong ya lam ba ki khot baro khna bingan long syaka ka sinot ka ba kan jaman sim ka ban trei ya ka kam ku jong kun rat tirengkat kata ka khubor bong kwa ya ka ban walam peng jongi hakan ka poru kade sipang ka jingki hikai kum do ban pen klan ya ka jinglong mesim pinga nga di postor bis sunat baban hikai hakasin ka bangawan ru nga IP ka jing hikai sipang ka jingpen mai ka jong tra jing Jesus bat mentar nga kwa ban ai ka jing hikai IP kum no ban pen klan ya ka jinglong mesim mo ban klan ka sinot ngi haban klan mangi ngimla ban man klan sinot mo do to sinot mangi te ban klan ka sinot ngi haban klan mangi ngimla ban duai bakan klan ka sinot bala dayala di ka jinglong mesim jingi ngim long ki baklan ha ka jing long mesim nama kata ngi hapan long ki baklan ya ka jing iman sim bat kan ga gi jing kai ngam la ban hikai lut ya ka ki don sibun tili ki points ki ba ngi hapan le ki ba hapan bot kumur ban klan ten ring sung thu kan ba mi ka por bang nam la ban sim lut ya kan sim ka tu kan ni tili ki points ki ba don kam ki ban yarap ingi dar ngin put ya ka kumnu ban klan ya ka jing long mesim jungi simet bat ka balang ka jing kan long ka baklan ya district presbytery ka jungi kan long baklan bat ka sinot jungi kan long ka baklan ya ka jing long jing im kaba kenja mesim bat kawai na kadang kaba kong santam balai bengi hapan klan ke jinglong mesim ni hapan syai ba kani kawai na kadang kaba kong santam balai ngi hapan klan ke jinglong mesim kadang kolong ba klem ke jing im mesim ngimlong ki kristan ki basngubha hakmat jungle klem ke jing im mesim ngimlong ki kristan ki basngubha hakmat jungle stipol singnong room kolong ba prang ko ongkum ni kum tate kita ki balong hakado kimla ban pen subha yo blei kita ki kristan ki bad kenjado pimut ki kristan ki bakan jado dai manu dei tu kristan ubam jupo nyeseng tu kristan uba ubalaya lengkar em nglam dei mangama phi ki balai nyeseng tahan rei ki ba im dakado ka bible ko ong ba ki kristan ki bahakado kimla ban pin subhai blai kau mot ba ngalong kristan tang da kani ka bor jongahi krem ka bor ko jong mun sim jong blai ka ba song dap apo jonga ka ba kristan yang ka ba pen kaladur yang na kani ka jinglong do sya ka jingnang sriem ya tora jonga ujis ku sara ka jinglong kristan jonga kalong tang da kani ka do hi ka bible ko ong ngimlong ki kristan ki ba sngobha hakmat jong blai ublai kwa yo kristan bolong kristan dalade pihak syai kan ni ukwa ba unong kristan unlong kristan daladi ukwa ba kristan unlong kristan da kabor jong blai baramata ngidan kam ya kabor mensim ha jing jing pitip ki kristan ki balong daladi ngikelan adong sadong mo jaseng tengileng haba mon pem ngipem haba sungkwa leng ngileng syong kani ka do te kani ka do ka yalam ngi kem no menta kasni sung bahamut sung biang sung tenat tole jaseng nata hakis ngi bam sung tenato syong no hieng sung thai to syong no hieng sung kwale chata to le no chata sung kwale chata to le no chata nama bayu kayalam kani ka do ka sanchar kani ka do ban ngile kat yak ba kani ka do ka hikai utau kristan umlong bosung bah khmat jong blai nang tau kristan ba kan jado ngala ban le jeseng kanu tang ba yau ba ngasyun ngan syun be yau ba bisni ngan bisni be nama balai ngaim da kani ka do ban kadang ka bible ko ong ba utau umlong bosung bah khmat jong blai nama ngihap non kam ya kabor ko jong blai ka ban ra yengi ka ban pen i ya kita ki basyun yengi ka ban ai bor yengi men i ya ki basyun yengi ban le lu di ki baro ki ban pen sung bha ya kamon ko jong blai bat ya katangi don kam ya ka jinglong mesim hangi iwei biwei pibun pun kit khot jak balang kim salia lang along badon ka jinglong mesim lam don nga apoi ki jing seng asin la biang mau ngalapoi ke sing sondi langi lano sakakam ko jong blai kata la biang ngalapan dia bahapura ke jing im kristan ke jong em kata kam dei ke jing patai na ketin jong blai ke jing im kristan kata dei ke jing sungthu jong hi blai wong ban long kristan ngi hapan long ubakan jaman sim
Nama Kristen do umlong ubas ngubah khmat jumblay. Lani Kristen do usulong Kristen marway haladihi. Hakmat jumblay umday Kristen. Nama katang ihapan long Kristen dakabor jumblay. Arang isngo ila dia pangalong batur kong ngajing imasim lain kajing julong Kristen junga kamdon bon mensim ihapan wat probi. Ihapan duai, ihapan wat, ihapan le iki baro kumnu ban penklan ya kajing imasim kajing ini mar klem kajing long mensim ngimlong gibas ngubah khmat jumblay. Pikam kut tah kata kajing bom semua bahak khmat jumblay. Sisin bangamlong Kristen bakan jam mesim komot ngalong ubas syak kentai khmat jumblay. Kat kani kalong Kristen kat kani galej jeng tendai larang ngilong gibas syak kentai khmat jumblay lakut kajing ibene. Daman kani kadang ai berstudi po balang po umpernai ngai pang ka beneng bar ka dujok. Sekat bagi dur gidar ke bangi persyangi ka ban mo ban mudur ya kan jipatai ketin jumblay. Barapa kut ngoi pijit chano pikwa ban lay. Kepeneng kabi iskuin maha, kabi tenat maha, kedujok kabi isyer hitam. Pingis ngo bala dangam dan ngejulong mesim lay. Teringim tim, kebekut kan yalam ingi syakalawar ding. Pada kata ngimla ban res ya kejing im Kristen, ban su im nak kena dok, nya ban im Kristen, dak kebor mesim. Teto, ya ngaku ban pai syakat tu kan itiliki iman, kemang ongam la ban simlut ika, kat tu kan itilimat keban penlak yang ikum no bengin klain ke jinglong jing im ke pakan jam sim. It is a must ma iway nang ingi de bandon ngapan piang kata. Ngim de ban stu pakala iway nang ingi de bandon ke jinglong masim. Mdai tang bala po jing seng kata la biang ke jing im Kristen jingi. Iway nang ingi de bandon ke jinglong masim nama ke jinglong Kristen ke pada kado kamlong ke pasngobha hakmat jungblay. Kebentar ke banungkong kum no beng long ke baklain ke jing im sim ke banungkong kalong ngi de ban trang ban sliang ya ka jinglong jing im ka bakan jaman sim. Pi kna bangin yo ya ka jing im ka bakan jaman sim ning kong ngiri ban terangan seliang swaya kata. Namar kata tang ka jing sngol thu mo jong ka jabi yang ba ngiri ban don ka jinglong mesim tang ka takam pat biang. Ka jinglong mesim kam sujala ka jakam tu. Ha ka jing im ka jongi. Ngiri ban terang ngiri ban seliang ya ka kang ba ngin yo ya ka jing im mesim ha ka jing im ka jongi. Ngim dei kumbang tang ban su tho tang ka jabi yang iwe nang ingi kum ki Kristen ni tho bangi don kame gajing emen sin tatang kata gajing tho kampat pura ingi na ka jabi yang ke ban ngam chado ka donut kepada ban don po ka donut bangara trang sisa ngara sliang sisa bangara ban yo ya gajing emen sin ngam hon ya gajing long Kristen tangkom ni kumbang along lim da don ka bor ka bang tho ka bara yang ka ba Kristen yang na shalended bangala ban le ike ka ba kadinga do junga kamla. Bangan le ki balong ki ba pinsong bahai ka mon ngejong play lim dang ayo kata ka bon ngam hon kade ban don kata ka jing trang ha ka jing im jingi lim da don kata nginam poi propi sya ka jing long jing im Kristen ka ba kenjaman sim ka ba sya bat ka bubut nang tah pangidon ya ka jing trang ka jing sliang sakamon pakarai ka ba jiwat panga ngade ban yo ba yaka pila da kut tang ka jing trang mo tang ka jing kwa ngatrai barok bakwahi benong bakan jam masing ngatrai barok kustan kuahi tendai lada ka swakut tang ka jingkwa lemda kem daran kamon karai ka baskem bangan po syaka ka swakut tang ka jingkwahi dan sakada bun kustan bakwa ya ka jinglong mesim tom don ka jinglong mesim ka basisya nama ka swakut tang ka jingkwa kam daran pa kamon ya karai mo sisem bagin don kamon karai kamot ngile lut ki jingdon kambaro bangan kot sedo kata ka jinglong jing em ka badap da kabur ka jong blay dan namar kata ka panungkong tam ka ngin digit ila dia ka jingkwa junga bandon ka jinglong mesim ka don tang hani jabi yang ne ke don hadu do nut khnang ba la ta ka don hadu nut nganam song thai ya ka ngan le lut paro kat ka badon kam khnang ba ngangan pan khlain ya ka jinglong jing em ka bakan jam sim namar ngatip skam ba lim kata nganam la ya ka ban subha ya ka mon ka ba khu ka jong blay ka baan ka jingpuli ya ka ktin ka jong blay Kenang pengilak ban klain ke jolong jing im ke bakan jam sim kun mau ngi ban politista ya ka ktin ke jong blay kan mau tra jing jus ke suong bom tang dok pu bo briun im handrei baro ki kintin ki ba mi na ka shuntur ke jong blay kemat hang ni jus ke su hikai ngi ya ngi bangin psa ya kini ki artli ke jing im kawai ke jing im do ngi psa ka da ka ei dok pu mau de jing bam tambah ke ju upo ruong bakadon sakawai ke jing im api ki ba psa ka takaktin ke jong blay bom tang dok pu bo briun im nama pidon artli ke jingem
kawai kan ke jingim do ka panghaban sai ka da ka jingbam kawai pa kan ke jingim siam ke haban sai ka da ka ktin jong blai bat kum ta ngidai ya kaban puli tu sta ya ktin ke jong blai kenang bangin san pi kan ka met kasan da ka jingbam ke bangibam kenika kamensim ke jongi kasan da ka ktin ke jong blai ong juskris panamang ta la ngi kwa ban san ngi haban bam ngam sarai ban don kibri ki bashidwai ban kot ban khia tam bom tre bam ni ne mo la da perpang ru la da ngimya bam ki ong ta bam se shama asama tam ban rung ge bam no mengi sep tieng yo la da kam rung ge bam tien satelot kamen ya ke jing musim ngile kam no oh ke jing tawai kan rat ai nga ke bor musim tam jing bam tet kan rat ngam tre bam supen klan be yang em kata kam ya Larang itu ay ban klan gajing imasim bam ru sisa mo jar somoy man gasngi gajing bam ka bantay gajing imasim bakara kadai kaktin jong blay. Kum bang ilong concern ni kan met ka jongi kum no bengin yo gajing bam ki batay gajing bam ki ban klan ka met jongi kum taru kam tam kam halor ban ya kan met ni de ban play jingbun ya gajing imasim ka jongi ne mar ka met kan sakut no kamen sim tekan sapeteng bar ma kata ngi de ban sa ya ka da gajing bam ka bakan sim ka balong kaktin ka jong blay. Hatung ju puli ni amik Bible. Kum ki khun ku jong blai mdei ban puli tang pastor ma nomor udon kabani thuk khana. Mdei tang kitimen basan, mdei tang kinong yalap, mdei tang kinong thuk khana. Ban klan ti hab ya bam lut baro-baro. Mdei ban su klan tang pastor poi beneng ta phihun ban poi beneng tang pastor tang basan ta biang ni puli tang ni. Handai la da kwa bani poi beneng lang baro-baro, ti kabani puli lang baro-baro. Nomor ba kan ajing klan men sim yang simet-simet. Ngiji puli ni amika Bible. Pingai sa ikali kani buon ki ong puli. Bat kai ke baki puli ka tu ki ong ba puli chit khat at khat tu perbai long jeseng duai ma hayeng men step men miet. Ni puli tu puli tu bring kru kini puli tu duai. Lai duai no hi. Kai mda puli jimut kai ba thong ni Bible. Jaj bala puli la puli. Tiga tu ngiong la puli Bible. Ya ka jingbam daya shet bah daya tit bah daya wat bah tit jing tit dapat ya tarik yo la sniu yo kom ni yo kom tai na dong sedongi pentikna bah bakani kamet jingi kan tikna. Ya ka jingbam masih amen. La biang jinglong musim. Hoi ka tu ketika rukom mo ka jinseng kedik service ka bingile ayin. Tanah gijing puli ke depan per. Nyaban puli tiknai ka, nyaban puli janai ka. Dan kita oh puli siapa bantiak ngesek puli ketin jong blai. Ban kum tai ya puli ketin jong blai siapa bantiak. Ban la puli. Layok tiak sendan. Dah khi mesti belakalan ke Bible pelong blanket ke Bible. Katu kam dei ke puli ketin blai. Katu ka dei musim ya ke Bible tang ban yok tiak. Nama saya santian tu puli kot. Ya ke Bible ngisim no, puli ke Bible ke kot ni kami yok nong kendiat yok ti pasi jorong. Tu sim no dak ke Bible. Puli nak ke Bible tang ba ke jing temu golong ban syok santia. Katu kam dei ke puli Bible. Pila puli Bible ngi haban puli ti kenai ka, ngi haban syong ti kenai ka. Kumba mo juron hiba bam. Ya bam perba bam ngi da syong bah, ngi syong ti kenai ngi da mo, ngi da aipor haban bam. Ya ka jingbam mantai kemet ke jungi bak mentakan long ya ke jingim mensim ke jungi pingim la ban oi ke mensim le kamnuk nur long kemet hap pinti kena ba nya ban pesati kena ya ke mensim ke jungi kenang ba ke mensim jungi kan klan ke Bible ko ongkum no kenang bangin la ban mo ban yo ai ke jingbam ki vitamin ke babiang ba na ka tin ke jung blai bantai ke jingim mensim jungi ban sutho ba ke tin jung blai ke Bible ko ong ti ya ka kembati rupa ba ksiar. Mendai amen. Mendai gitu. Ti ya ka kembati rupa bak. Siapa makadon kendiat hang ni kendiat hang tai ngihap mut ngihapan puli beniak bak ya ka ngihapan puli jana ya ka. Piti rupa ti ksiar sarigi ya ti gumno. Syubu mentanda don ka ksiar hak per jongno. Iwe na pi hang ni ka ying jong pi per pi don ka ksiar. Manong sarkar ain ti pidong ayam ti hi. Mau dong keksiar tu nyok hi ke. Try tu niati gam no. Sim yo lengka, sim mok hiu,
sipu arpu nata cimo kiu sipu arpu pinong don ksiar pi thai kinyo ino thai tip badan sipu ta kami pi kinyo ya dap ino nam tharai mo don ksiar sipu ti ya ka abat mi pas ngi ke sadak plastik yo i gibrio ti ya ka abat mi pas ngi hadop kan dami saya tak ksiar ka don ublei ong kumbati ya ka rupa bak ksiar kom ta penti ya ka bible taringi kwa banyo vitamins ki bantei ya ka jing mesim ke jing i haban puli beniak ba ya ka ktin ke jong blei David ka sam ka sepakat khandai ka bakasan kan riu ong ngan perkhat ya ki hukum jong me barangan kmi ya ka linti jong me ngan pensubhai la di ki an jong me banan om klet ya ka ktin ke jong me wangan pensubhai la di hak ba puli ya ka hak ba ti ya ka ba bam ya ka kata ka dega donut ke jong David ka bo IT panama kata ngiro rangi kwa man klain ke jing iman siem man kasngi haban puli ka bang kwa aban ai ke jing kai pi ke ko por kumno ban puli bul ran archa ke ko puli bible kawai ngi puli ya ka ma ban yo ke knowledge ma ke jing tip ya ka tin jublai ka ran ka tin jublai ke ai ke jing thu khna spang David spang Moses spang kita nata hak testament spang Jesus spang kisanran jing mut ngi puli ya ka bible ban yo ya ke jing tip kata ka de kawai kata rong idon kam namar bantip ya ka jing sisa jong tin jong play ni puli kang ya ban puli silan nong ilam puli aron nong kat song ka por jungi ka bor jungi bingla ban concentrate ka kata ka de goi ka ba ar pan puli sid khot bat kli ka ong ka kran ayu ka khot yanga pipuson ya ka khot tin jong play ka kran ayu yanga ka umot ba long ka bangi bam si sama nyik tha ya ka kawai ka de bangi puli ban tip ya ka sakawai ngi puli bakan kran yanga sid khot nga puli ya ka ban ngapuson ka ni ka tin jublai mekan medan i ban kren nang ni bingila puson sipon puson ika kanon ka por phini i baka kren yangi balda kam don phia ska khot ka baar puli ka khot baar tha shwa ya ka wat chu gut be da ngut be ta po jing mlong ban kam ta kan long jing em simru wat chu puli chu ong la biang em tha ya ka persyang ban keli ka kenra medan i ban kren yanga lamba kan ni makani ketika ktin ka be embat le ya ka hakata ka rukom pensiam kan long sya ka jing ku bakrau ya ka jing im mensim ke jing ka balai ka jing dei ka basimet ba ulai ka tang ru kalong ka badon kam ba bansan ha ka jing im mensim kram ka jing dei ka basisha ka basimet ka jing lem ba tra jing juskus lem ba ulai jing kan mau nginam la ban klan ka jing im mensim ngimla tang mat chuyam ban chudwai ho ulai kan ra ai bon mensim yanga penlong yanga ba kan ja mensim ngimla la da ka jing dei jing ba ulai ka jing ai ya Pihak ban bat biang kenal biang bahai kini kentin kijong terajung juskus kabang isya yo sngau ka pos support tanai haban pusan bah kimi syam yones kon long bahat san khot basau basan uong tuyai ne hanga bat manga pi kumba katanat kamla ban saiso naladihi limda ka yaine hauding so wan kum tama piru limda pi yaine hanga manga long ding so wan ma pi katanat uta ba yaine hanga bat manga u uta saiso shibo na baklam ma u pemla na baklam manga pemla ya ban le ARUM. Juskus uang ba lemdang isno homet ba mau bolong trajing juskus. Kamu ba lemdang idan ke jinga dei ka ba im ka sisa baru juskus nginam dan jing imensim. Nginam la ban sei ki so jong mensim. Nama klem manga pilong tangkapur. Maka hok ke jingi yang tang sedap jot kebat jumlai. Ngimlong ARUM. Nama kata bangin yo ke jing imensim ngiham ban sno. Nau tong met ba nau bang ilak ban kejit ya ke jinglong mensim baro bun ki kristan probi ki bahun te kham ke jingi dai ki basi shabab jis saranga kren pangani ke benta le se pi la di pila ban i mo nga jingai ngam don ke jingi dai ki basi sha lembo tra junga ujis kus pi gani ka parsi ujis kus wi ka yingi ba limdangi don ke jingi dai la ne ke jingsno kabasi syalam otra jing juskus ngimla bandon ngijing imensim ban ngimla ru ya kaban san ha kajing imensim panama kata kalong ba don kam nak benta jing iwei pi iwei bangi ngintei ya kajing dei kabasi met kajing lamba otra jing ujiskus kelis il di simet mata hatung ya dei ngaya jan batu ngasngo banga otra ti kajing dei ngatip kabha kamiat ngatip kaskam ba Ning silong ki kristan ke persyang ban ko ngu yu la kom sisin stayo
Lani persyang katuk ni bentaban ko uyu tambah te sajengai ngate sajengai man bang keren ba blay kuris amut te stage benang kustan posisia sung tu bo mau tra jong jiskus udon hanga bat nga senda bat nga don stage benang udon senda jonga utaw di kustan ubadon gejing dai ba im ka posisia lembau tra jongi ujiskus ka bible ko ong mo David uong kumba koirang usliang ni kawa kum taru kaman sim junga ka terang ka sliang yo blai ba em David tu ngam hun tangi ki jingkur khu jema ngam hun ho nga kwa ba men kur khu yang ngam kwa men pendap yang atam kanran ngam hun tangi kini ki ba memi ai ha ka jingim junga nolor kini uong nga terang asliang ya me long kum ba terang koirang ka wa ba mo par ba terang ba sliang ba uong kum ta kaman sim junga lim dang yo ya ka jinga dei ka ba shisha bat me ngam hun kata ra ki jing per kha ki jing sung tho ki jing David Pakde bandong kajongi iwei lalu kuat siapa san kajing imusim ngim yo apro bi shu yo la kayo tu shu san la ka san jing imusim kam ja kam ta ngim shu kwait la ka kwait ngim shu khlai la ka ngim shu san la ka san nya ban bam bat kum juru nya ban don kajing dei lembau turai jongi ujis kres klang ban don kajing dei bat blai nya ban mo ban ha ban ai pu ban slok bat blai Ngimla bandon kejingnya dai, klaim kejingnya selok, klaim kejingnya keren, klaim kejingnya kendo, klaim kejingnya aipor, ban yashong ban selok, lot ban syong selok lang kenang ban san kejingnya dai kejung. Ya kan ni kebentangan keren kan ka poin ke bebut, tendring aku ingin pengin sengut ho pelak biye. Ba sibur nak kejing tuai kejung ni kam dai kejingnya selok baru belai. Kam dai kejing ya keren baru belai. Dan rete kadai tangka demand no belai, bang si demand no. Man bagi kabre bagi khmat kibabun ki kristan jingi man bagi kabre bagi khmat ni ang sintur ho blai jing duai kenran ai kata kenrat kerku kenrat pendap kenrat kumta kenrat tangga tang ka bagi sung tho ha ka jingi dei jingi bar blai man bagi leit ban ya syam bar blai ka jing duai man bagi ang ka sintur ni sidiman bai no blai pitarai aban sulet tang ba sidiman bai kan tei ka jingi dei jingi mo man balet ngong ngisura bai bat kabul boleh pi long kum tu bawan mo kiba supum bisa ajan man bawan mati dia ke jingkhang ying jonga jong pi tek tok tok ke jingkhang bandal apli pi ni ai sini se kendian namar ba lalu sini haying to pi ai mau kum musim kristan ai pramarjan habai habaya mau yadon kam keliang tila le tikum la syayang la tok tok biak ni sela syaru lalu pi sama ailam se kendian to pi ai biang tila le Kalau mulai singi biang lah dia kata ni singi biang yawan biang tak ni kabelur don si aye laklet bantir ka dukan ka jengai sekendian. Toi kabelur pi ai. Bat man batir kabul tok ai. Tok bat kabul bai. Lara kum kita ki parlok kin don haye kin wan haye jong pi. Kim don por tang ban syong ro ma kin surung tang ban ap la no pinai no. Ban nai no festival mo tang alaya mo ilaya. Kum kita pi tharai kan don ka jinge dei ka bas kham. Kepasuan haying taman panen dalayo kila lek no. Ngatarai kan poi ke puarman sesiok sengul tok fenong ngalangnya itu tok. Dia. Kam dai bangi benun kan dai musubangi kata kajingnya dai. Imjuan man syongkai, imjuan ban yamo, ban sutenat ban syongkai, tang lawan tang bat kabul bai. Sutenat bekum kita. Nanti kan klan nyam kajingnya dai bekum kita. Ngam tarai nama kim don puarman syongkai. Syupan syulet. Larakum batkum kita ki para marjan ngong ipingi ngim sung tanat ban syongkai bat ki pilil dia ba ublei ngalek kamno habang ngalek ba ublei ngong kenrat ngawan ban syongkai ni tok kenrat ai bor musim ya tok kenrat penkia ai kun junga tok kenrat pelat yang ana kijing ma tok kenrat kat balik jo ublei ban ti ya kijing khang jo ublei bat kabul ben laraya ki parlok ki balik kam tangi ngim sung tanat pi tarai ublei usau bhai kijing le jongi Bapi tarai kaskam ke jingai dei ke jingi bok konrat, kajan ke jingai dei jingi bok konrat Namal bangim don kapuar ya kaban syongkai bat ngishu le ngishu duman bat dalayo ke diman ke jongi ngila le no. Bakata kam dei ke rukom ke bantai ya ke jingai dei ke jingi lem utra jung jus ke jenta dau ngisung thu bakala ya ke jing duai. Ka poin ke baar, ka ba saw ke jing duai. Pi ke jing tuai ru kalau kepadon kam ha kamong ong ya ka bantai ya ke jing long jing im ka ba kenja man sim ke jongi khnang pengen san ha ka jing im man sim
utara jing jus ke sup pinsiam ring puli upelut sibun kapor ke jing ha ke jing duai barok simit upelut kapor ha ke jing duai hatu kumang ong ne ngi ju duai ne kum ki stan ngi ju duai ne ngatrai nam don uai ku stan ubom ju duai ne nanti bi don ubom duai nam tharai ban don de ne ram duai than ni ki barok ti ru syaban bam te duai hi ting yo yap ban ne bam ne ga duai no syaban song kali te duai yo hap syariat duai kerku kan rat ya kali yang apa nya yo nong nya yo syariat man duai te duai hi kan ribu na preng jungi ngong pingi sung thu baklai ke jing duai ngam lai ka ban lut ki barok ki ba don kam ha jing sung thu spang jing duai tan ring sim tan kamat ke ba khamat ke bani dei bagan ke jing hekai ke por pi ke jing duai kam dei kum ba sung thu ki ba bun duai mut pan man bong ni ngan lek duai ke mut ni ngan lek pan duai kam mut tang pan duai kam mut sibun ki ke ba kan thop na ru ke jing mani yu blei ke jing yaro yu blei ke jing ya slok bar blei ke jing plai ki pop nang ta ki bubon ki thop ke jing duai ke jing pan le ke dei tang silung khot trong ke jing duai ni ba dong oh nga tu briu ba duai ba kamut nga tu briu bo sipan be yen ta kadau la datang kata ngi sung thu ki jing duai mut pan ki briu ke ba duai ba ke dei ki lalot ke ba sipan pan kam sange ka pan em ke jing duai kam mut tang kata jing duai ka mut pi syong bani slok bar blei pi puson bar blei pi ro yu blei pi aingo yu blei pi pulu mo pi puson ki jing ba ke jing blei ki ba kan thop dot ki baro tabang kumbang nganam simi kita ki baro tin rai ngi de masung thok ke jing duai ka wina ka benta jing duai ke dei ka jing ya slok bar blei ya slok mut ka jing slok mut ya keren de ne ka jing duai ke dei ka jing ya keren bar blei ban ngal dang keli pi hatung ji keren ne bar blei ka jing duai jing ibun sin kam ju dei ka jing ya keren bar blei ngi ong ting ong ba ka jing duai ke dei ka jing ya keren bar blei tin rai man kas ngingim ya keren bau blei syukran mangas ngap ame kan rat mar sendep mar semua kabri bikman ngalapan kamta bandal depan keteng jung jisu amen layai habau blei unang sabon keren ubri ulayai don por ban ngap sayu blei ban ngiong la ya keren bat blei pi ya ka fun ya pangi ya mo ya ka fun la dangi simi ka fun ni keren halo la dangi mi ka skong ni stay siliang ngim kwa ban keren kwa halo si halo nomor ba mo ka jingi keren ngi di benyo sngo no bro arliang larang ngi keren kum tol asngap na siliang hapur badang keren yong halo namang ngiti yang yo kim sngo shu na siliang namang ngi kwa bandon ka jingi keren terma kata ka jingi keren di bandon no bro arliang henrai bat ublei tingi hun ba keren tamang ngi sngap ame kan rat kat ba ong mangi lek ame kan rat kata kam dei ka jingi ya selok hoi yi ka jing pan jingi barong ngi hapan pan ublei tenrai nolor kata bantai ke jing iman sim jingi de bandon ke jing slok boble jing slok kamot ba ngapelut ke porong kan rat kan ka sin ka bangawan mentang ngawan ban pan ye isu ngawan ban syongkai ban me kan rat tang ban syongkai nama milong uba koridor tam ni ki baro ka perthei ngakwa bandon ke jing de bat me kan rat ban nga syongkai rung ka no kamera mo pi modur boble dor namar boble long badap ki kamera baro kam dei tang jing modur ka de jing sisa boble dor to bat ikren yu kum briu persangan le eka papen sasia mereka bagi por ong ketin jublai pen sei asngo ya kasur na syadin ke jong pi ke ong syakamia syakadiang syakabon ke direct ya ke jing im ke jongi limba utrai lakum no kumno nga jing mut ipi RC na ke sisngi duai ke jing duai ke bom don kam su ban pani ke jing duai ke ong kanite ngalet songkai ba kun rat jonga sulai ban ong sulai tang ban ong yo blai kan rat ngam don kam ban pani ke ni ke por mangal depan men step mentang squat tang ban ong ngai pelatnya me kan rat songkai tang kata labia perkata kan penjan ni ke jingi de jingi ba blei ba le ya ngau ipi persang le ka pensung stu kat nu ka te ya ke jingi mensim ke jingi iwe shimet lembol jong ukan rat ujungi kapasan banga sim tang kat ni tharai nganam sim su tu beda saat di jing sya dengan sampai tu kapasan ka de kena bun klangi jong mesim ka de jing penlong kencaman sim lut iki baro ki bengi kendu baro sisngi ban pelong kenjaman sim lut iki baro ha ka jingi kendu ke jongi ha ka jing im ke jongi baro singam tip la pila juyo na em ke jingi kai sepang ke jing sisa ban pelong kenjaman sim lut iki baro tenrei ke ni kalong badan kam ha khna bengin san ha ka jing im sim
พี่ก็ไว้นะกระดาวกับงี้กี่บางเงียมสันหากจิงลงจิงกับกันจามันซิมกระดาวกับลงบ่างี้เงียมเลียนมันเป็นยาคลาดอีกอาร์บันตากับกันจามันซิมบัดกับกันจาโดงี้องบากโนกับบันยาได้บัดกับบัลังกโนกับบันยาได้บัดกับจิงมันซิมองยากาคาตากับได้กับกันจามันซิมบัดกับชาบานกับบัลังชาบานกับจิงเนียมงี้องบากตากับได้กับกันจาโดงี้เป็นยาคลาดอีกหากประเทศหากอาร์บันตากับกันจามันซิมบัดกับกันจาโดแต่เรื่ององยาพีหากไบเบิลอมดอนกุมกตากับจิงเป็นยาคลาดหากไบเบิลคำฮิกายกุมตาปุลินักไบเบิลลาพิญโยบไบเบิลกันองบากันนี่กับได้กันจามันซิมกตาได้กันจาโดกันนี่กันจามันซิมกตากันจาโดกับไบเบิลคำฮิกายกุมตาชุบเพียหิมังฮิกิบริวพี่กี่บารอกระชองhangi langi penlong kenja mensim ya ka langi penlong kenja do ya ka kasong hakur komle ke jong nuksa kakam pasto to ong kam do kakam kenja do kakam kenja mensim kan kata ti jawab khabar prolahi dai na pasto tadi kakam kenja mensim kan ten rai lada ya kan kakam ka ba ikum ba kakam ka ba kenja mensim khat jongi ladanga trai gini kakam taman yo ya kanam ya kabor ya kaburom ngam trai ya kada kajing perkhat mo na mata kaburom ko jong play nga trai betang mata kaburom yol dia bakane kakam kan ai nam ya nga kane kakam kan ai burom ya nga kane kakam kum tangan yo lut nga pelong kenjado ya ka hakmat jong play kakam ka bai kenjaman sim bhana sakman ten rei karkom trai jong nga pelong kenjado ya ka hakmat jong play kam long syok kakam ka kenjaman sim ya nga hakmat jong play ten rei ye ki politician ka bangi khai mo kini ti ki kam ki bakan japar thai ki kam ki batingit unu bril la urung sa kam politics da kam sim ka ba khoi ka ba kwasha bar sakri pa ba kwasha ya kam trai hok na mata ka jimba ka miat jaga imlang salang kata ka kam wala da ka ikum ba ka kam ka bakan japar thai terrei ula pelong kan jaman sim ya ka nama utrai ka da banta jong blai da ka donut ka ba khoi da ka jingthmu ka ba khoi hakman jong kan rat nama kata hak Bible kam don ong kani gede bukan jado kani gede bukan jam sim ni ong ka kam politics gede kam jam sim usi mensua perkhoi di sakri jong blai dun kinok secar mensua pia hi mangi mde ba pia ka Bible ka ba kan jam sim bar ka ba kan jado pi ka Bible ka ong tule iki baro kumbah blai mde tu sakri kumbah blai tu ruai kumbah blai iki baro kamot iki baro kat ka ngile ika kumbah play nama kata kajing khot nak tian jublai kalong ba to ngin pelong kenjaman sim lut iki baro pingim dei ban sim baka kenjaman sim kade kambalang kade sakri play kade tre kambalang kade kenjaman sim ka Bible ko ang pelong kenjaman sim lut iki baro kamot iki baro ngahaban pelong kenjaman sim ya ka pi kamla banlong ba haying mani tinggi wangat ya kejing yalam kujung mensim bakhui kan dala syong dukan ni pensyong do syaitan dukan mo kamtam sanong kendong pajengai ka dukan ka dor ka patangkat no panhe dor baik dan namar kimpan sim don dukan da ka wei pan lani kemok mamane kimar ki bala expired bu lah kabu ladon ki babi langat lalaj kumta ki syong dukan kata ngam pelong ke jaman sim syuk dukan oh pimot ban poi beneng tang da kene kijing sakri bleng wong ha ban poi beneng da tu ke bangi trai po dukan ru kamla ban long oh bangala sakri yu bleng bangala duai kenrat yang mani te kata labiang ka dia lami ngasa sabeneng kat ba hadukan pat marsen pre ka satar juga dukan jonga rengkat ba syaitan monong ya syong lang di dukan lang ngai kinong rap ngong ya ka rap jong pi pihak pan pelong ke jaman sim lim kamta nginam la ban san ke jing imersim pinong osan ke jing imersim tang ketu badwai hi mani tambah ke ketu bakerpat ai mesim khoi yang akan rat mesim khoi yang akan rat ondal apur rap rekat syaitan kemnu ngini rap kemnu ngini le ban yo ba the ka dawai buk akan mang wi long kemi le ja ka wi ge ying ju wi rong ba wi thu wong ba iwan tai kemi iwan don kambat ondal ai khle le ai yang sim niu jur ya ta yo to trai yang ke Padi ong ba wating ni juru banga
rep nama ta yeladi mai dawai are yeladi mai dawai iki wei puk pi ai iwei i pramarjan ilek kai ke ying chi nong rep ti pan yong ni kan ni jur ai yong long itu ban bam tu di bande uta bande kile ayu kini kenjat bol perkat se ya ki pramarjan ki ong mlong ni jur ban ai ban bam uni di bande kemut ban bam kita kinong tit telong ban bam ki pramarjan basuan ai hi na yeng tu mlong ni ha ban rep da wei pat adi kata hati pi long kenjam mesim hayang mani hang ni pi penyak briu pila pelong kejaduk itu ke kamrem bat kata kamlang ke basungpa hakmat jung blai arang ikwa ban poi beneng dak jing syakri blai hayang mani ngi hapan poi beneng dak rep hapol lengka kumnong ngirap ho ikini sengi mentang si o ginong ngirap ngi hapan ai dawai mau bah ban lek persya igi kenyang tambah ngim dai ban ai kepot kidan kinong rap igi ong ba Israel pelat ini kenyang buan ban bam ai dawai jing syatang katul abiang ai kepot bi Israel pelat itu kenyang tang kata kepot yap ki brium lele nong di dukuan ngi hapan pelit jingmut ba mengin di pi ngasih don gejing hikai kadon ko gejing hikai bangasih ai bul studi spang kakam gajam baldawang ipil ring tre kakam gajam jingi katkum gejing hikai jong bible taman tre kam te takat gejing hikai bible ngilolong kenjam mesim lupa laring tre katkum gejing hikai jong bible ya kakam gajam nama kata ada kakam kabanga ngatre ngapan syakri yublai mendai dak kali jaseng kibatri office mendai hang ni te haleluya po office sing le bos wan yarap kibriu wan pan jing yarap kibriu kenta penjang i kembak itu gimdon kam tanga te babun kam roi haji sang adon po office ban sakri yu blai ma blai wong le ke barok kembah blai kemat kanu ka bangale nga sakri yu blai da ka bang sakri pai ba ngadon kanu department ko to department labuk nang ya ka bahkan yara pai ba tengah don hang to ban sakri yu blai da ka bang sakri yu pai ba blai ban level sakmat jengki nya ban sungthu ngaban pelong ke jamar sim te kini ka kam jengalim kam tangam la ban san ke jing imersim ngam san ke jinglong mensim tang hiung mani ngaban san ke jinglong mensim hang ni ha bang ngatrai ngaplut ka por bor singi jonga tidak kani ngan sakri yu blai ngan save yu pai ba da kata ngan save yu blai jonga la kalong ki ba hikai school la kalong hakalong kono ka jaka bangi don ni haban pelong ke jamar sim ya ka pidon ha school ke ba yo wi phuna isyok khmat kami i no ba ke mensim itu phuna iki we delek bah kado rom dapat tan yo ni we ti da light ru pen korek kendian hoi ka long kum ta jing long do tan rei ngaban perkhat yo te sya yang ngaban long siliang sya yang ngaban nyon yo ni na barang Israel ka kemi jung Israel pa jung ngan nyon yo ni khuna school kum kita ka di kam jung syaitan sudah blem sya ban hikai school bar syaitan wan yang mani te bot musim ko bali pi pia kam ta bali pi sani to long bale pop hani to long oh yang mani te ya ka pla jing ai ngu dik mo kimia tu hi bat ngimia tu hi yang mani tu ni yang mani pisah kentang jung bali MP9 apa office dia kan ni tu mulai nama kan ni ka ba kerja do kan dia ka hi mani ka kerja mesin nang no yo ji hikai ba ka pisah yang mani kene ka kerja mesin ba ka pisah sabar ni yang mani ka dia ba kerja do hang no yo na ka bible ka hikai kum ta ni haban pen kerja mesin lut sabaro kat sepengidon tu tahu di kustan ubah kerja mesin kenang ban san ke jing mesin ni haban pelong kerja mesin lut ya ki baro nyak kali dar kiba mau nyak kali kustan tu nyak kali da perbayang yang la kayang tu bana din maaf ka baap ru da wai hon papi na din khamat bae bapai kami iksa tu na din per biria abai hanu pun dem mau himani ta haleluya ka jingir wai ha surok jing le bos yang kat bamon ya kat bamon le kat bamon
Nama hangi mani te kebakan jam sim shani te kebakan jado baik kumuri do ai ke. Tom di kustan besisha. Ile football. Hablong ke jam sim. Ndai bila football tekan jat kan mon wo you got bang Bukusam lah kersan mula ban le unta. Ka Bible kam hikai yang iman mo har hi yang mani satu te broad bed. Pidin terkadang ngi telot pelak kejulong mesim jengi. Ngi pihak palat, mengi pihak hi. Kem ke Bible, kem ke jing yalam ke Bible ngi pihak iki ar benta. Tendai ke jing sya ngi haban pelong ke jaman sim lut. Ngilak ban pelong ke jaman sim lut iki baro le ngilak ban pelong ke jadok lut iki baro. Le jaseng mdai nam ta buram blai, le jaseng nam ta mo pagi balalong ki wei, long la ka long lang nang ta tri kam jung blai mdai nam ta buram joi tri kam jung blai bagi beri kun jorok yanga, ki beri kun yo iya. Kita ngalal pelong ke jadok lut iki baro. Kasyong hanga. Ngap pelong ke jaman sim, ngap pelong ke jadok. Iki kam ki jonga. Kam dei kepala batai daga tin ki jong blai. Tangan sukim ke bakat du mo ke ba MP melong su. Kajrong kan ni. Tangan su ai tang iman. Kejing kelaba mut ru. Ngan beniak su ikan amar ba kan jrong kan ni. Kejing kelaba mut kolong bedon kam ha. Ngat tang iman ngan bat beniak ka. Pi tang ngi dawai. Mo ngi dawai maaf kan rat iki pop jenga bat ngi sngo ba ketu dei kelaba mut ketu kam dei kelaba mut. Wat yo sutu bakala. Kapan maaf kam dei kelaba mut. Kakala pemut kadai karai banom lek syuk ya kata ko papan maaf. Kata dei kelaba pemut. Baru blai kejing maaf blai umap hakapan maaf haka kelaba pemut. Pila daki kun kipan maaf mei man bakala maaf mei tambah lek si ong kajo sepat sunan benda tengah dene nomor piong penbit yang agak kemi ngau pa kajo si kajo. Nomor kim kelaba pemut ki syuk ong baik maaf mei. Pitara yuk pasing bah benengi lek kuno. Dia nak kadang namar bom kelaba mun tesuk ban pan maaf. Lepo berupan maaf, krem lepo berupan maaf. Namar bom impel jumut ke kelaba mun. Larang impel jumut ke kelaba mun syua ban pan maaf antat syua. Pilarai ni eman ikene ke pop pan maaf. Kata ke kelaba mun. Pi sibit kapoi saya patai kan sejurang sibit. Pi kapoi hangi kapdai ngi impel jumut ya kapop ke bangila le. Tiga per pakai cimpet jung blay. Ya kapop ni play jubut ya kani kepala adep. Kan bau blay ya kapop play jubut ya kapal sawat. Ublay don problem tan ya kani kepala adep. Ya kepala adep uang ngalama bar ngalaklet ya ka tambah ka problem kolong nani semat mumut lek kamlo. Ngi pat man mapat mam nyong pengkoi kan rat ya kepala adep. Besang mat dengan mo saya pai pandala lek. Pengkoi kan rat. Pi kata kaya per rum song thu jungi ba ka jong blay. Dan tak ada boleh habapan maaf, play jumut ya kapan maaf, ya kabala dem, play jumut ya karai, bamen nom repeat show ya kapan sawan, ya kata kopop kapan pan maaf, ya kata ki ong kelaba mut. Kemudian ada yang tak ada apa, ngingim juga kelaba mut, usuk bah, siupan maaf baik, susuk sudah baik, siupan maaf sudah baik. Dan tak ada habale apa berupan maaf, klaim le apa berupan maaf. Dang hang ni hayang mani duai la dakot duai sedang yang ni hayang mani ngan duai bangong maaf kan dot ki pop mission cinta jim juga teng jitu amen. Dal dek mani la maaf le disha hayang da point to hayang ru la duai disha syab pengkot jing duai disha maaf kan dot pop mission jing juga amen. Kasing kili dalang na hayang mani hatu hayang wali disha mani pilih apa payu. Le kai baru blai. Ha baru kelung ru dang kerengkai ong kinyok kerengkai tan. Baru blai pala kapan kem leru. Tampai kepala nyim saliapat. Kata kam dai kelapa mut. Tiban san ke jing imen sim chua ban pan maaf ngaban ong kenra nuduk mentar sing ngalarai ngam lek su. Larang apa don kata karai. Dat pan maaf makana ru kam toy kam poi tang tiasar. Ngisi ong em jing duai wat tang hasar kam poi sisa. Ngisi sngo la ka sngo bu beli lama ka Bible ko ong. Pikir mau ar kun kel nyo khat saw ko ong balara kibri jonga ya ke bal khot kerteng jonga ken penret yel de ken pan ma pat ken pai din no naka jingle jingi pai din no naka jingle kamut ba kimle shu ya ga ba kile te ngan yo sngo na bdeng ga jing twai jongki ngan sha skori ki bat ngan pen khia ya kari ga jongi ngan pen khia ya ga jing im jonga un pen khia ga ying ga sam ga jonga ga jing twai jongi lada ngi ka la ba mot na ki pop ki bangi le ngi ngim chu ka la ba mot shu delete ka pop bangi le sipung khoi tang ga bal adap sipung khoi tang ba kata kam de ga ka la ba mot bat habangi duai nang ni sekemat
habangi pan maaf jipop jengi ken mau siam pret jumut ngalak ne aman kelabamut dan ni ngarai ya kalak nai keren ubli upit ngarai mo ka jingla ka bor ka jong ble ngarai ne nadu benong kan rat nglarai ubli ong wat penbi nga tak sentur ngai i nga popet ka donut mi ong larai sentur ngalak ngai pi teng yo ble rebut penbi kan rat nglarai manong kelabamut donut tip bet ya ble tu yo i ka donut wong wan tok tak sentur jing bla tan tak sentur ngai ka bem keren sentur ngai ilut dan tak ada rai hapuk donut paling kata sakala pamut babengin san ke junglong jing makan sim kita don cibun terdai kapor kam sya ingi tengik skamba kini gi bengi yo bling kurku ingi bling nyarap ingi pengin persyang panle iki barok krang pengin pensan ni ke jing iman sim krang ba ngilong sya ki kristan ke makan sim mamat ki kristan ki ba kenja do kimlong ki basumba hak mat jublai ngan pukut dengan dia pi teng komong pi da hikai kumta sya ke sim khiang am tip kan ungut la sim khia ya kata pensan ke jing iman sim te sya ki ba sim khia ki to ya le kita ki sekemat ni syadin tu lei mo tin rei pihak ban klet wat klet gini ke jing sya bible ko ong ba om baro ong hanga atarai un yo la yim tang to bale ka mon kupa chunga bat bale ka mon kupa jongi ba menang ngidon kami ko bor musim yim la da ka dok maka wat mut ba tang bala ong atarai tang balangi jisu baro kha sya banang lot om baro kata sya ka digawai baar ong ka bible shibun la khot kendiat la jit khot la khot shibun oh hui la yadap kayu mani oh mentala ni long kestan lut ay long kestan ngila nang job iki musim ke bekador man pengej la khot shibun tambah khot la khot shibun tambah on jit tang kendiat bat kita ki kendiat ki kestan ki ba kenja musim ki ba im ki ba yai da ka bor ko jong play pi hun ban yai da ka do pe yo ngin sababe habakut ki jing ya linti ki jong kedi ka por yang ibu beli ong yai do musim nama kata ke jing im ke ba kenja musim ba ban perklan ki jing im musim ha ban le lut gini baro ki ba ka tin ji blek ki hikai jing ya ka pingi de ban le tu blek kurku blek nyaram nam ta jung ngilang iwe piwe nam ta jung pi ki khon ki bala sus pa jung blek nang ba mo ngidon kani ke lenti program ban ya sebenang ban ngin le lut kat baro badawa nang ba ngin pitikina ba pakut ki jing lenti ki jungi ngan poi sya ka jing suk joke hima ka jung blek blek kurku gini kubur nam ta buram ju amen. Tungi aingu ublay nam tan khubor ko bang yosngo makane ga no phai sungi ko bai pasoi la kren ko blon ko sur pakajing hikai yingi kumno mengen pen klan jim jongi ke bakanja mensiem ublay pendai ne khubor ko ba ngile yosngo bang samip ne ying ko jong upangin long kitaki kristan ke basisha bat ki pathamai ki bala ban le ba ko man khu ko jong ublay hakipor baro bulan kurku jong sakri jong ui pasal ai ne khubor bulan kurku pi ministry ke jong pi untuk bulan kurku yang kesam jong pi ru hi borok kowe ting ini penwan ke jeseng ke jeng ko poda yes no ke jeng ra shispa san powe hari ini ke jong assistant khori pastor reverend C lamari insa pelai pani jeng kurku penwan nongrum ka balang hang ne te Jesus Christ utrai ya perthai bajot kat ne daka on thau thamai nanang nuan penem ban long ka chong uhi palat na ka jingtem uyeng ban yap li kira shispa san puai nong rim ka balang hang ni ne Jesus Christ utrai ya perthai ba chot kat ni daka un thao thumai na neng un wan ban pen im ban long ka jong uhi ban pelat na ka jing tim uyeng ban yap li senjat ka balang ba khut halor kas la perthei namar uben ri khut baro kilong ka wei ka nam jong
kasnam Jinkerman kawe baro kaju kami kibam lapun sin kiyo kren beng namar punjing nyaper laslem rukisha leben nong shun sao dong kiger hen rei riu ku kiyaisha lanu ki ong kan wai hadin kami bakenja kan kaste pernai haprengkit ma bun rukom babun kijing nyapan ikmi lenti kabu rom juno nakibanai balang bakra citeli lenti syata kawan anda kangin yo ijing su ngin yo banman kawe batri ha neng kublai ha uwe lai real kud na per take leng burom yami ki ai balang bakra chiteli kata por kajan jing dua ruman kasngi atrai jisu tua Oblei bok panji bab neng sai sini pen pa ku jing sngongu ime kunran namar kani kapor ka bakentang ka bangyo ikban syakri ime kunran rengkat lagi bentar baru ni ikban pendap membaca dengan kejing syakri ni dua ikban ya kejing kerpu kejamai ke bayi bentar ke bangyo ikban pendap kan long ke basubha kemat jamai kan long rotrai ke bori ke banang Kristian ini jadi bengla ikban im kejing im ke pun subha ke man bakhu kejamai bapa why no isne ikban pelai ingin kat kejing kerpu kejamai kejing ai kejing trai kejing Jesus Christ kejing iba kejing blai kepala kejing lok kejing mensi makhu itu ai kunrat bagi kejing kerpu jeng kilai hobai blai kendalong lem rengkat bat ngi lem kiri khu kejing mau kunrat benang keleng selak ke perthai Nadu mentabis di bobom cikudru. Amen.